Pastor Gerald Johnson ula aya ke jing pla shemen siem hakaba ula yathu bahakapor ba ula yo jing panghat atak haus nem arah jar khan riu ula yap bad ula poi hakajaka kaba ju poi perkhat ban poi bad ke jaka kaba ula poi hadien ba ula yap kedai ke dujok ula yathu ba don shibun ki ba i sherkai ki ba umna ban batai ki ba ula yo i hadujok andai donru ki ba ula ban batai hadu jok ula yo i ki beriu bagi yat kum kik sau badha urandang jongki don u kenjerinar bad yakine ki kenjerinar labat da ki ksuot kamet jongki beriu ki badon hadu jok kilong kum bala sha thang terkhong hakading bad ki pelau khmat jongki kimi shabar shushu uneu pastor ulai thu bakadon sakawai pat kabenta hadu jong hakaba ki beriu ki yarwai hangta kidai ki jingruai berthai bat kawai pakawai ka kentien jingruai ka baki ne ki suot ki larwai ka pensitom nya kini ki breu namar katba kidang im ha kane ka perthai ki penut ka por ban ruai ki jingruai ki bomdai ki jingruai ban mane bat ban yaro e ublei bat haswa ba une pastor un kendet ben riu ulaya i ya ujisu bat ujisu ulaya thua eu ba ula poi shadujok dei namar ba umla ban mam ya ki para breu ki bale sniu nekren sniu eu bat kumju uru ba uneu pastor ukwa ban yo ino ba ublei un penhiar kuput ya ki nong shun jong u kane kala pen kendet ya uneu pastor bat ularai ban kala ka bamun da ka mam ya ki to ki breu ki bale sniu eu kane ke jingjia ka penken mau yangi sepang ka tien ke jong ublei nau mathayas ke lenong ka ban riu ka khot ka ba khat sau khat san ka ba ong kum ne lada pin mam ya ki briu ki ba le pop persha epi te ukpa jong phi ubah benang ru un mam ya ki pop jong phi kumno pat sepang jongi ki bangai hato ngidang bu nut yano lada ha oj ka por ka ladai ban kala ka bamun no yo ngipoi penban sya kedujok ding ke bom julip na kabenta kito ki baong baya uto ne ya kato ngam mapshu adu kesngi jong ke jingyam tada don ki ba phibu nun phibu shun adu kesngi jong ke jingyam kapor kalapoi bat ba phidei ban kala ka bamun tongin duwai ba ublei un ai boringi ban mam bat ban ya i bat ban ya mar keliang